Hakani ka video la panyo ya ka jengkren chong unong lam ktin chong ka MCTODA ka badai ka waina kiseng chong ka Meghalaya Strokes Association ka ba Ukren syapang ka jinglong chong ka chatpin riau ka barit pat. Hakani ka video ngiyo ba ulakren ba usngau kia ya ka jing kulmar hapdeng ka kasi bat kijantia ha ka bagi video kisngau thu bakala ba kidei laki chong ke chat ben riu henrei ulong ba ngidei tangkawe ke chat ben riu hapo kaskum jong nyau trap ngiyo na kapor ban ha kini kisngi kandiat sngi ki bala dep ki bala mi ha ki social media leni ha ki WhatsApp group kumban ong ngi don na po ka jantia sur jantia mo ngila sedang man yo ha ki ransan social media bala sedang man ya kanto kila sedang man kanto ba ngimde ki kasi ngimde ki jantia ngimde kita ulangam ngimde boy ngimde war te kata kade ka hajing sngew ka MC Toda hi bro ko we mene ngila rai berba ba kani kamde ban long kumne namar nadu nang kong kisngi ide kata ka bri nyo trap news kum but ka lada kani kami nakapor kan mi kini ki sur te hadian kamut yo bakan kata ya uduk urangli bat uberit uberia dan nak kata kadau ngi kwa ban penduk pendam nak kalian jongi ngi kerpat nak kalian ki jantia le nak kalian kino ba tong ini pendam no ya kani par filtip baka ki briu ki jongi ki de pendang ripai wat haria ya kajai benriu ngi ngim kwa man longkum ta ngi kwa begin long tang kawai kumba kita ki long shua man shua kila abu kila suit kila shoringi bagin don ha kata ka bri unyo trap ni skum yar men sim ke jongki ke yar jimu cepat khat jong kini ki trai trok nanya trok mene kila ya kranru ya kata ka benta ka jing mi kata ka jing yes ngoper jaj benru ha kini ki ski balada bat kani lu kalong ka jing hikai lang yang hilang ru ki de gino elam tani ki paranong snong jong kani ka jala ka jongi ba nakali nga jongki kemut kim pediang ya kata ka jing wanra ya kajing ya per jai benru hapo kumga association ngim pediang namar ba kani kan kata ya khamtam kinonya trok bagi trai trok namar ki kimla ban bela lani ban sngi lani ban kitnong tang aja kalajong handai ki hab ya ndai tang hagi desik ba per what ki shabar jalaru nakali yang jungki ki haban ya tikin mat sibuni gijing ba kisong tu kisong kordor ya kata kajing ya teli te nakali yang jungki ki ladon gijing ya karnang ni bakala ban yo nong la kalong haki kenhun beper mo kajing sengoyok nong gejongki la kalong haka hima san hima sima kala bandon gejing yok nong namar kani gejing wanra komunal ngi kibala yait lenti ya kataru ila yait lang ba mo ba kan yok nong itang ya kitu kinong yalam lani kinong pensit na jero henrei ndala ya tengku lani ndala ya kendu penyap hi urit uria mentakum kinong ya trokru lada wanra ya kani gejing ya snoper mo lani gejing ya unong khayi unong peteng haki we ge desek kamut uban yap udai kitu ki bamat ya kakam hadai kitu ki badan hajrong du ya kani banta kinomat te gejing kinomat maki te nga sngo ban ong ba kani gejing rai lani gejing shim ya kalat ban ya kren halor kani gejing ya pher namun gejing mi jing ya pher ya benriu nakaliang jong ka MC Toda janjel sunit ngasngo kan long gejing kerku ke bakrau yengi balang barok khoj ki badai ki ndai tang ki trai trok ki nonya trok ndai ki nong khayi nagi district ba per banwan ra ya gejing teli ba jing long kawai na banta ka jing bahalang ban ya biang lang ha ka kam ka jam bangi ya yeleng ni ngini im ha kanika jela lani kani kari khasi jantia jungi kari jong ka briu new trap kan kata ka de banta ka ni kwa man nakaliang ka jonga ngasngo ban ong ban nakaliang jongi lang bane ngi shong jing lang ngi ai ka jing ai kublei lagi di jeng ai mensim ya kini ki trai trok banu nya trok ba kini ai don kum gani ga mensim ya kun ban ngi internet nakali ngajungki man kapor man lakasngi ki dap dang jing kun sudah ba ki jing ki jong ki ba yai wan kenton ki ba wan nakadiang ban nakamon ban nakmat na din ba ka jing yai knyot ya kini ki trai kali bat ki nonya kali Raina kali ngajungki ki yai hi ban nang ya kun ki yai hi ban penbait ya kani ka kam te ngila ban ong ba ka kentin jo giru start ka dong ka kentin ka ban ong ba ngimla ban sna ya ka himarum hakai hisngi te nginget ba kini gijing ki balami hakani kari ka jongi gijing ijong kini ki trai trok ka long da ki post nam
te mentah ngila ya mi kila ya long teli kawai bat kila ya khun ya ni benta bat kila na ya yo ya ka jingjong badinge bakani ka jing ya ine jongki ka jing ya teli ka jongki lang barok hai bat ka jing ya ine jongki ya ka jing ya kun baman la ka sngi ban penbet ya ka kam ban long trai ya la ka jong ka bala ka sngi ya ka khai ka pateng ngej ba ka ni ka jing ya ine ka masim jongki ka man ra ya uso jingjong ya ki hakawai ka sngi bat nakaliang jong ngi gunung alam jong ka MC Todaro ngi so ban ai kublei ban ai jing songu ya ki pradokot ki badai ndai tan la jantia mata ki ban hoi ki babun ka dei ka jingalang ka blapan ya na ka liang jong ka MCTODA ka badai jong ka Giant Hills unit